Shubor nakaslem jong unongsan hima. Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association Henagasngi Kilapanlong Yagajingyaki Akmat ka office jong ka Shillong Municipal Board banpen pau yagajing persya hak bede bagajing penbena banpen kenria yaki habakran bat kinong thok khobor hadin gajing kenduk bat CEO ka SMB ka kong Angela Rangat ka dekhot jong ka MGS PHSVA kalapan pau yagajing sngolingo bede bagajing penbena jong ka sarkar dak baong bakim shimla bot renti kat kum ka Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Act arajar khat saw Kakong Rangat kapan pau gajing bom yahap bakam dan gajing akran haswa ban pentrikam hendrai ka provisional TVC kabalapan bena haksnam arja arpuar kam shimlale ka survey bat kiwe gajing kam haswa ban ya chakman Kakong Rangat kalapan pau gajing bom yahap yakani karai klam dabut renti yaki kendon kalaong baka ka baka sarkar kale kamlong ka basyai kamtam habede bagajing pentrikam bante yaki dukan klam dan gajing syai ki babyang Kaliat huru baka sarkar lingba CEO ke SMB ula ai da gajing tho shakan ka kinhun bakin salumno e gajing alang ha ka santarik urumphang arja arpusan banyakran halor kini kimat ki baka kinhun kalapan pa Dementasi kani ka jing yaki kalong ba ngisngokya ru kata-kata banyo i ka tukanutes ka bami ban kan ria no yakini ki hokas na handailat Sakat tu kan ni kijaka hang tu hi hajan kendai lat him dei bakin kan ria sejai ndrei ka ka pangi krem hun kalong ba nado pas dangi om pendrei kam hok ya ka em ti ka an kala batai syai badai benon ta survey digital survey claims and objections kamu ban petik tit ki kerteng ki bami nang tu ki dei hok shan em ki nong di madan nang ta saai kata ka certificate of vending nang ta langbat ki nong di madan hi ngini ya ke ngini pej hang no ban song kat nongot mo ngini penbet kadi ban internet kadi ban long syai kadi ban nabas dang handai menta kan ni ka step 1 2 3 padep kila akan thi ka basah kami kan notice ba ong ba kin kan ria no ki ong ba handai kror kin penlut untuk hamuda seni sajan state bank tik katu ka penlong yang iban mi madan taksi but ngi dawa baka de bendon ka emergency provisional town vending committee meeting bania pet biang halor kani ti mentagasngi nagan nega jinga ki uli chairperson jongka provisional town vending committee ula rai ban to ban pediang kata ka jing ai jing mut bat ban court meeting no la santarigo February ti ngini up ya kata ka meeting inde hat ka meeting il ong thik pathik bade ban pet biang bahato to ka survey khamtam ka to ka digital survey ngan ong yepi naman bangingim hun ban chu try hak dak ban chule tang dep te ban pen pa bala le ke kan pen mi shu iki kan rum kan ram khamtam lada pi le kum ai certificate of vending ya ki bam de ki hokka hato ongenga kaya rap ne ka pen mi shu ki jing da ka pen bon shu iki hokka ki bam de hok ban de ki hokka ndai ti ngingi ong thik pa thik le step by step bat le benya mo ti nakata ka daw ngi ong ba kata ka meeting ha kata ka santarik ru ngi hab banya song banya tong ini sedang chwa thik itai kendai la ngin pek biang tu ki kerteng ngin pen shisha biang nang tu pat ngin saya step by step nya ya lang man pek hang no ka biang ban song hang no ka biang ban nama kata ka jing mang kata ka pisa tingkaru ban snai ki stall ne ka kham dei ki bayarai lang ha ka provisional town vending committee ti kumno pi rai ban perlu kata starting kau ba PI contract no kabam lalo ni kwa bakaan kan ya tek patek bat ban trei kam hok bat ru bam num le kan no tang dep ni kwa bakani ka selong kan long ka model town kumnu bangi penbet ikini ki kam ki jam ki hok kala ban long ban internet sisa te ladangnya trei lang ndai da kim trei lang padete kan penmi susu ki jinge bagi kandung ka order ke bagi penbi bagi mud ban penkerja ya ki nong ka tu ka kala along no ka order ke ba penmi simet mo nama ba klam yang menjur teh ka provisional town vending committee ki identify hang tu ha tu ka muda parking lot ha police bazaar ti hang tu ru kanu ka level ka ba khambiang pina tap shakrum la se kambiang ka khamsuk shni chajrong ki kaliru menta pina perkhat ki pak sai ti satu sha Jan State Bank main branch hang tur ngayu ikhlas dang tei hendrei ngin hab ban perkhat ru kinu ki jat jingdi khamya hab chanu kamde ban chu le kan ram thurmur
ki sakaway ki identify kum ta hi bat ha hang to khandai lat hi ru kin pen kham sapriang te hang to ha long mdei ban le si hakatu ka lenti hi hang to ndai kin ai benta kum to ke mdei ban shilenter le si ti kata jeng sisangi hapanya rai lang ha inui bentai ba kham yar ka surok balong man bu I stall hakanu ko man snai ta ila ban long bi tanat ha pek ha ka size kat kum ka jingri no